kumno filong hato fijo sngawi ladi ba pila syate hau ta kenjeri uba pila persang katno banlau banlaj Henry film la banlaj na uta kenjeri jong kata kabaki ong to ngan selepat lani kabagi khot haka simple terms ka jing bo tang well hakane ka jing hika jong am takasi ngin ngam jilu ya kani ka duriau jong ka jing bo tang ka e kani ka jing bo tang kumno kawan haka jing imjing berkham tam kumno banlaj naka namar kata to pen krek galade ya kene ga jingal di jongi kumno ngin le khnang bangin la ban laj na kene ga jumbu teng haka jing in ga jongi tongin stang ka benta ka bangin ya kene ga jing ka jong mata sing kolong kumno ngin le khnang bangin la ban laj na ka jumbu teng haka jing ga jongi nangkong shwa bangin po sha ka benta ngin kli shwa ilade ka e kene ga jingbu teng. What is procrastination? Kajing boteng kalong kata kajing lek jongi ban penjelan ya kata kapor ban pendep ya kano ka kam kawangi day ban lek mentah bonsin kajing sngau tenat lani kajing sngau bang kaba shi khlip mat bat kajing dok mentoy ha kaba lashai nuksa lara fiton ya ka kam kaba ton kam bha kaba pi hap ban pendep kaba lak ban ai jing mentoy lani kaba lak ban ai jing suk ya pi lashai Henry fi lepen ban ya kata ka kam ko bapis ngaut nat ban lek mentah ka jing scroll ya ka phone tapi ka jing page ya ki series hapo jonga Netflix lani ya ki Instagram feeds lani story kani ka ai jing sup ipitang ha ka to ka khlimat Henry ka jing babe pat lashai ka ngais kem ba pila ngaut ho ya ka definition lani ya ka jimut jong ka ne ka kentin jing bo teng Hashwa bangin beteng ya kene ka jing hika jong am takas ngitu alingin ngap shwa ya ka wei ka jing etho khana shpang jong ka jing bo teng ngana kerteng yo ni aktor jong kene ka jing etho khana jongi u Alex udon ya ka wei ka jing phos new but ka jing thmu dreams and an ambition Henry udon pat ya ka jing long ban bo teng enda kala poi kata kapor ya u ban take ya ka action lane ban trei ya ka kam he is just a dreamers hakirta arpho jong ulalong unong phos new banle ya kane banle ya katai udon ya ka jingyo I jingai a vision banlong away na ke businessman ubahe ba udon shibon ba ke jimut kumno banle ya ka business bat ke kam khai pateng Henry haka jaka ban trekam sha persha jong kata ka jing phos new jongu upun lut ya ki por jongu upun lut ya ki sngi jongu nagam ta ban plan ya ka he is just a dreamer and a planner next te kat bana yat kising kipor u Alex unangop syu haga ne rutin jong ka jing bo teng ka jong ula ju penget yelade bo don kerhai kapor banbe persya syakata ka thong jong ka jing pho snu jong bat uyai ong tongan stang ya ka lashai tongan stang ya ka lasham tayo lasham banai lane lasham snem kumta shukumta uyai bo teng bat uyai bo teng bat uyai sa hakata ka jing ngau tenat jong daga jing bom trekam ya ka aka ka ba ulat hmu but uyai ongil de ba hagawe gasngi unsalong u entrepreneur u ba hebha enda kala dei por when the time is right ka benta ka balai ka por kalanang yaj but u Alex u lap yelade ba udang sa kut hagata ka jo ka rutin jong ka jing im ka jong but kata ka long ka jing bo teng but usupet kumno kita kilat kelenti kisulet no na ka jing im ka jong away ka lat kalenti ka opportunity ka wan haka jim jungu but ka late no at kumne suki pasuki ulas ngaut ho ya kata ka jingba be haka jim ga jungu but ka jing bom hun haka jim ga jungu but ula kendit penriu ba kata ka jing phos new jungu kala shu sakot tumto he began to realize that his dream just slipped away ka benta ka pasau uso jong ka jing bo teng te lajia haka vegas u Alex ulayo ya ka wega khubor bakata ka jing phos new ju kala urlong Henry om da ka jing tre ju Henry ka dei ka jing job jong ki we pat ki briu la shimno ya kata ka jing phos new ju lene ki la shimno ya kata ka jing mo ka ju bat ma upat ula shu sakut kale marwei ki we ki la shim ya ka action kat ba ma upat ka kutang haka jing plan bat ka jing penbej u Alex ula shupet na kendong ya kata ka jing job jong ki we paya ka dreams jong u la pen urlong daki we at hangne ula shu babe ya kata ka por ka ba ula penut ka benta ka basan ka jing pai din hadin ba ula kendo ya kana ka jing lem ha ka jing im ka jong ula kendo ya kana ka jing shisha ha ka jing im ka jong
Alex ulas ngau thu ba ka ne ka jinglong jung ban bu teng ha ka jing im jung kan nom yalam yu shano ru ha ka jing im jung kumta ula rai ban pendukut no ya kan ne ka kendri jong ka jing sha te mrau jung ha ka ne ka jing blin ka basnyu bai kata ka long ka jing bu teng bat ula rai ban shim da ka we pat ka sin jam wat la da ka kat no ru kabahaya nga bangan lem ha ka jing im da ka jing persyang ban ya ka basu keno ila ka jong ka jing im klem ka jing persyang benta ka bahenru ka jing kala ka bamut Alex da ka jing mut ka bathamai ulas dang ban shim ya ki sin jam ke barit bha halagaski nakamta bantei biang ya kata ka jing phos new ka jong rebuilding his dreams ulawat ya ki nong hikai ban hikayo ula penlut ya kapor jungu nagam tabante yalade a personal development but uyai minot daga jing discipline bar ka jing raikut scam but Alex tre ban phai din biang sha kata ka jing sha te mrau ha kata ka jing long jong ka jing bo te teke e ga jing sneng ka bangi yo na ka ne ka khana ka long ba Alex ula yo ya ka jing sneng jong ka dor jong ka jing bo teng jong ha ka jing im ka jong but ka jing job ka basisha ka don kam ya ka jing raikut scam bar ka jing tre ban jam yalade na kata ka jing sngot nat lade te ki perlok ki be gi jing hang ne nga kwa ban IP ki katto kat ne ka jing hikai shapang jong ka jing bo teng kumnon phitip ba phi don ha ka ne ka jing long ban bo teng ha ka jing ka jong phi le ne kumno phitip ba phila ngop ha ka ne ka jing bo teng ka banong kong phi don ya ka jing long ban le ya ka kam hado ba ka kan poi harandang kaba ar fiai wat ya ki daw ban kier na ka jing sedang jong ka no ka kam ha ka jing jong phi leni ban pendep ya kata ka ka ba pila sedang kaba lai fi ngau shep teng ban perkhat shepang jong ka jing sedang jong ka no ka kam kaba saw phi yai penlut ya ka por jong phi ha ka jaga ban le ya kata ka ka ba long sei so ha ka jing ka jong phi kabasan fishim ya ka jingbo teng kum kalat ban pen pengat yelade leni ban penjat thaj yelade na kata ka jing thaj ka jongpi nuksa lada fidon ya ka presentation leni ya ka project ban pendap na kam ta ka school leni na kam ta jong kam ka ba phitrai Henry fidon ya kata ka jinglong ban bo teng ban le ya kata ka kam hado ka khlimat ka ba ka kala poi harndang jongpi but ha ka khlimat ka ba hado kan wan saka stress kan wan saka jing perkhat ba bunjat kumne fimla shu ban long productive lene ban trekam haka takam ka ba phya thmu ban tre nuksa ka ba ar phikwa ban le a lene ban stang a haka jing ga jong phi ka ba phitip ka ba la ban ai jing man to ya phi ka la ban de ba phikwa ban stang ya ka project ka ba thamai lene ban stang ya ka side business Henry filap badan shipon ki a ki ba penthut ya phi bat philap ba phim kiushu haka gm ke jongpi bat phi sakut haju shi haju ka daw ka long ka jing bo teng well mentang na skau tho ya ka jimut lene ya ka definition jong ne ka kentin jing bo teng mentangin poi sha kata ka benta jong ne ka jing hika jingi kumno ngin lek nang bangin laban like na ka ne ka jing pang fi hang ne ka graph jong ka jing bo teng ko long kum ne kat ba phinang bo teng kata ka kam jong phi ka nang he Henry hagawe pat kaliang ka graf jong ka jing tre shitom jong hipat ka yalame phi sha ka jing job kata ka kam ka bafitre ka nang her suki pasuki kat ba nang mi kisngi kipor ka jing kali ka long kumno ken ngilaban beat ya ka ne ka jing pang ngana mai phi ya ka jing kai lani ya ka lecture ka ba jrong ba namar ka ne ka benta ka long ka ba jrong ba tang ka kot jong karo ka long ka bar ben ba kumno ban beat ya ka ne ka ko procrastination lani kumno ban beat ya ka ne ka jing bu teng ka kerteng jong kata ka kot kalong ke eat that frog Henry ngan shu ai phi ki katto kat ne ke jing kai ke balengkot Henry ke ba shai ba ke banengkong benta lene phia ya ka kam ka ba phitre lengkot a small measurable steps namar bonusen habangi mut bantre ya kan ngun kam ga jim ke jongi arsen pet ya kata kam milat lot lupa namar kalong ka ba kalong ka ba bangin pendep kani kan yala mingi sya jing postpone ya kata kam ka bangi tre bat ngi yai bu teng ya ka ngile penban da kita ki we ki kam ki ba jam ban ya ka balle ya kata kam ka bangi thmu ban le ha ka jim jingi namar kata to divide ya kata kam ka ba fitre lengkot
lengkot kaba penlong yangi bansuk ban sedang ya kanegaka. Kabanta kabaar bo ya kathong bat ya kapor ban poi syakata kathong jong kajing im kajumpi. Kajing don ya kathong kaba syai bha ba kajing bo ya kapor kaba biang ban poi syakata kathong kan yarap ya phi ban lait na kata kajing pang jong kane kajing bo teng. Kani kan pen syai bha ya phi syai phi de ban lait bat ban lait na kane kajing pen thut ha kajing im kajumpi bo saya kapor. Kajing bo ya kapor kalong kata ka ka ba pen kan mau yangi ba ngi de ban kerke ban poi sya kata ka thong jong kajing job ha kajing ka jong divide ya ka goal jumpi ha ka small part but hadi nang ta bo ya kapor ba ya kana ka menta ngade ban pendep haduk kata por but kumne lada fiyo ya kata ka jing job kebarit ha kajing jumpi suki pasuki lada fiya pelang ya ka kan selong ka jing job ka krau ba ha kajing im jumpi kan mau ba ka jing job kam long kata ka ka ba wan tang ha ka klimat lani kam long kata ka ka ba wan ha ka shimet lani ha ka shiski henry ka jing job kalong kata ka ka ba wan suki pasuki ha ka jing jingi bat ladangi pelang ya ka kan long ka jing job ka ba krau ba ha ka jing ka jingi kabenta ka balai pendon kam ya ka pomodoro teknik hang ne fi la ban keli biang yanga ka ne ka pomodoro teknik nagamenta jong gitu ki viewers regularly ki baju pej ya ka jing ka jonga kila tip lupa ka ne ka pomodoro teknik henry ngan shu batai lengkot ya ka ne ka pomodoro teknik kane ka pomodoro teknik kalong kata ka rokam ka bangi tre ya ka kam jongi da ka ba plej mut bha ha kata ka kam ka bangi tre. In a small period of times, we do more productive works. Kamde kat no ngitre, Henry kum no ngitre, kata ken kabalong kabadon kam haka jim kejongi. Ngan ong biang sachisen ya kane kabenta, kamde kat no fitre, Henry kum no fitre, kata ken kabalong kabadon kam haka jim kejongi. Kabenta kabasau penjak no ya kajing penwit lene eliminate the distractions. Haga GM jong uno ubriu kan don baik kata kajing penwit kajing penthut kajing jong phiru kumju kajing jong ngaru kumju nama kata ngide ban khmi bha ya kita kajing penwit kiba penwit dan kiba penthut yangi bantre ya ka kam kajongi kata kajing penwit kelak bande ka notification kelak bande ka phone jong ki perlo jongi haga por bangi tre ya ka kam jongi eliminate no shisen don yaki off ya baro ki notification jong ka phone ke jong pi like no ya ka phone but ya ka message jong ka WhatsApp lene ka message ka ba phi don kam na ki perlo ke jong pi mute ya baro ki unwanted group jong ka WhatsApp jong pi but penlet jingmut ha ka jing tre ke jong pi kabasan ij yelade love yourself what you cannot yelade namar ka jing keno yelade kalong ka daw ba jong ka jingop jongi ha ka jing po te nuksa hakapor bangkithia fidon ka jingmut panpe ya ka baje haka phone jong pi henry kumno fila ngop haka taka jingban shoy jong ka phone jong pi but fi scroll ya ka phone jong pi shiganta arganta hakapor pa pikithia but pi keno ilade but pi ongpat bale ka jia kumni yanga but pi keno ya la de henry ngan ong pm kane kamde ka jimbakla jong pi henry ka de ka trap ka de ka jingriam kadai ka jingriam ka balariam da mano remano bat ngilang ngop yala de hapo jong kane ka jingriam lani ka po jong kane ka trap kinong shna ya ka phone jong kinong develop ya ki application ki ai wal ya ki lat kilenti kumno ban pen trap ya phi kumno ban pen ngop ya phi hapo jong ka trap ka jong ki kumta wat keno yala de to pen jingai yala de nakane ka jingpen shoy bat token mau ya kane haba fitre ya kanu kam mi ya ka jingki ujung pi ka jingjanai kan sa one boot he focus on the progression not on the perfection kumta ngina skau tho ya ka jingmot jong kane ka jingbot teng ngila mi ro ya ki sign jong ka jingbot teng ngila mi ro ya ki nuksa jong ka jingbot teng bat ka jingdo mentoy jong ka bat kumno ngila ban like na kane ka jingbot teng kan mau ki perlo ki we ke jonga ka jingjob ya ka jingbo teng kam de ka thong ka bangila on poi it is not a destination henry ka de ka jingyai lenti ka bam don show kata ka jingkut henry da ka jingrai kut scam but da ka rukom ka badai ngila ban te lakam biang ya kata ka jinglong ka jongi bangila ban kot sya kata ka jingjob jong ka jing ka jongi
Markumta ngak hot ya pi to ale ngin ya snok tilang ban weng no shi sendon ya kene ke jingpang jong ke imlang sa lang jongi but comments hapo jong ko comment section kumno phile khnang ba phila ban like na kene ke jingpang ha ka ji im ke jong pi but sajusin nga ai khuble pi ba phila penle no e ya ka por ka ba kor dor jong pi na kam ta ban skap ya kene ke ji ka jonga man takasi but nga khmilen ti ba phin bot tikana ya kene ke ji ka jonga man takasi but lada filap bagan ke jing hika junga mata kasi ka ai mensem ye pi wadam klet ban share ye kan ke jing hika junga shaki perlok jong pi shaki bahayeng hasam jong pi ke ba pi snow don kam ban yo snow ye kan ke jing hika junga but wadam klet ban light ya ka video hasya ba pin ya ka but lada pidang wan haga sin ke banangkong wadam klet ban subscribe ya kan ke channel namar kum kini ke jing hika nakapor shakapor ni juwan ra hapo jong kan ke channel ke jongi sa check hapo ka description jong ka neka video ka don ka way ka program ka ba ngala lunch na kam ta jumpi sa check ya ka pin salap si bon ba ke jing hikai ki badon hapo jong kata ka program jongi ngin sa kan do ipi hagavi part ki video hagavi part ki por stay focus keep striving for greatness tad hadu ka por bye bye stay safe.